u Blei u dam isene wat haba ngilong genom utrai un sejubab yaki u Jesu u share ya kabor bagi apostol jum ko himen ko para bayik ha utrai Jesu Christ naga kitab Esra niosno kumno unni unong yalam ula penkra ïalade shua mente yaki mani shua ka jinkinia ula penkra ïalade nilabano ha ka janmi ula shajingi baroshisngi kabamol nangda ula dem kosiyo ula piara la kaktijongu badula duwai ha kamatu trai kane kalong ka jing duwai kaba best shua ka jinkinia ula shajingi nangda ula dem kosiyo ula pendret ïalade ula piar la katti kabamol ula paishau Blei badu la kerpad ha kamatu trai kerpad nagabenda ïalade nagabenda upaiba nagabenda kane ka kamba bha kaba undang le kane ka long ka dakashin jogi nungyala baba bani wei pai weiru ngide bandon kane ka jinglong ha ka jingem jogi ngide ban penkre minda nisautu shua kamas bakwe hadukat nongi penkre laki kai yangi bangide banglong kiba shajingit kumno shikanda hendra minda kum kita ki jimmelin babha barra kilakhalet om ki dona bha ki bruyu ki koloi ban pendam dem kosiyu haga wan haka pormas bon ki bruyu ki kwa ban sham wan habade ka por ban dem kosiyu ban rakti shautrai bona pedeng jongi ngis ngawla rai kabamut yaka focus jong bon gi briu omde shu ha uble henre halade bon gi briu kim ju pai sha uble wan haba ki wan man mane yautrai ki peit ïalade ki penkro ïalade bad ki la penkala yaka focus na uble shaki shime hoy don gi benda ki bengi gi ben focus ïalade habangi ikmi yala ki jogi pop yaga ta ka jing pe bad ka jing pan map ye ki pop ru habangi pe ha uble kalam pe ya uble ngimla ban sotu ya ka pop habangi don ha ka jing shai ngila ban yoi jingdum ha pojogi ladangi sakut ha ka jingdum ngimla ban yoi ya ka jingdum kabadon ha pojogi tan haba ngiwan mi shaga jingshai ngilaban yoi ya ki barit baria kabalong ki dak ki shin jongi pop ki jingdona ya ka jingdum ha pojogi bad kane kalong ka jimmane pashisha haba uno uburu kano kabri bakroi ban mane hakane ka do da ka bakongu da ka ba shashkor ya uble da ka ba pendrit ïalade utrai un sajubab yaki u Esra uyan nagabenda jongi kum unong yalam ubabha kum ubange ubabha ban midon kamru ban bud iya kanuksa jingin jongu Esra ban yada iki jait benriu ban kendi buram iki jait benriu nanda udang pasiaw iki jait benriu pe ublei udang isene wat haba ngilong genom utrai ublei ula pasiaw lemba jongus iam bante yaki kabamut hadukat no ublei udon ke jingi bon singim jiyoi yaka jingi jongo ublei bon singim jiyoi yaka bor batrai kam jongo ublei ha ke jingim jogi hapadenge jinge ni petang ki jingduna ni petanga jinge ha kama jogi enre ni ha banang ban pe yaka bor ublei ka batrai kam pe ha ka gospel mendagas Jesu upa yaki apostol dakaba ay yaka borka itian ban be ya uksui ban be ya iksui ban pen koi de ki bapa nang no kami kata ka bor na u Jesu na u mensiam bakui u Jesu u share ya ka bor bagi apostol jum bakinduk le kumbale Jesu
Bakindu ïalade ya ka kubur baba ka tinu balai ka ong kila lek kerlain kila ïalade ya ka kubur baba but kila penkoi ya ki baba ïalade kimdon bor ya ka apostol kilang ki ba bona preng jongi kilang ki ba artati bona preng jongi kimnang ban ïalade te khangno ka mi ka ta ka bor namar ba kila kongu ya Jisu haba kila kongu ya Jisu habagila pendrit ïalade hakamato Jisu yaka bor jungu Jisu kalawan toy haki mano bala trekam lamba jungi badeu Jisu badeu mensiam bakoi bala treka tengi ngide bandon kata ka mensiam ban aiti ïalade o mensiam bakoi ban trekam bona preng jungi ngi khangla dia o mensiam bakoi ban trekam hapo jungi lesen amar ka jingar tin jungi Lesa ngim pat snobutu hadu kata-kata ya ka borjongo balai ya ka borjongo mensiam bakui ni petang ïalade Henry ni habanang paisha ubale shashkor ya kumno ubata yagi Blei ladangi kongo binia ya ka utrai wong kandon gejing seiso baru Jisu ula ong kumno yaki apostol ula ong kadba pidang lei wat numra pala wat numra artili ki sopti wat numra pisa wat numra jimba wat numra kaban pun kusulai kabam mod Jisu la betta binia yaki apostol ba kimde ban paisha ka kinja prate ba kimde ban ra kaba jonga kinja prate ba ki pinban ki de ban paino shaka kinja bane kabor kabawan na ka kinja bane kalong kaba seiso ya kabor kabawan na ka kinja perte kalong kaba te mera ini ni haben smautu ya kaneka benta kamshai bona prenjongi ngenang shuban penyakalan ïalade na kaneka jinkre ba kabor jong kaneka kinja perte kito ki balaban penyakalan nakane ka bor trekam jong kane ka kinja perte kin sa poisha ka bor senshar jong ka kinja bane habang is stang ban sha senshar da ka bor jong ka kinja bane ngin sa stang ban le kumbale Jisu baru Jisu ula bata shay ka dar yaki pe wadnum kuslai kabam mod Yaka ministry jong ka jingalap yaka ketin yaka ministry jong Jisu Christ ka kendo ka penkan mau yaki nong snap yaki ba pediang ban penbiang yaka jindon kam jong kinong yala kabangis mo to shay kada ngi kershan yaka balang ngi kershan yaka lindo ngi kershan yaka ministry jong ka jingalap yaka ketin Jisu la bata shay kada pinum don kam ban rad betimbang pinum don kam ban ra pisa pinum don kam ban ra ya ka pisa ka tengka pinum don kam ban ra ya ka sopti shanya ya ki briu ya ki ba piala ya ki briu ki ba snap ya ka keting ya ki briu ki ba pediang ya ubale ki don kam ban pen biang na ka jingbon jongki ya ki apostol Jisu la kadau shay kadar ya kane kabamul kachaba pile kane kadeka kamaram jongki beriyo ban sumar ia ki apostol ban sumar ia ki lindo ban sumar ia ki missionary kakatino Blei kalom kabawanna ubalai haba kakatino Blei kawan shangi ngin salong ki barispa ngin salong ki baspun ngin salong ki bakoy ban kershan ia ka katino Blei kabawan shangi habangi kershanya ke lindo habangi kershanya ke kam missionary habangi kershanya ke balang ni kershan ni idiano ni idia ka ketin ka batrekam ha ke lindo ni idia ka ketin batrekam ha ka balang bar ni kalalam ke basbon mensiam ladang impediang yu Jisu ngim laban long basbon ngilaban don bonjai ke beriu pada ka balang don ge bakershanya ka balang don ge ba balenga don kamban kershan kadega pisaju kumnong iyo pisa kumnong iyo jingkerku delemba ka ketin kabangi pidiang delemba ka ketin kabangi im delemba ka borjongo Blei ni kerlalong gi bakoy bakia ni kerlalong gi beriu balaman kamai kaji
Ni kalalang gibri kibarispa. Day na maru belay day upen biang yang ina dong syadong. Mintau jiswa ngalabuya kibri keleng-keleng pisu komu ia ka hukum jonga pile ya ka banga bata te pinsayok ya ka badon ka. Nandau jisula ongro da kawe pat ka benda kat shaba pile kabape pediang ia pisahang do. Henry lada don ki bam pediang ia kabamul hangne ka kedau syapang ka jimbam nge kibam nge habadon ki beri bam nge ban habapi yala kim pediang shu pimino nando ban nandau jiswang kentere ka pombom na ka kejat Joby kabamul dayo kabamul pindon kamban babela da don ki beri bam pediang ia Pimde ban raha ke jimut Joby o kita ki beri kimpliang te pindum de ban snow dom bitari ki lese ki la kran bein yapi lese ki kran tad burom yapi pindum don kamban ken mau ya kita ki jitin ka baki beri ki kran wat num buha ke jimut Joby ya ke jimbita ya kita ki jimbam ne bale lada ni buha ke jimut ya ka baki beri ki kran persyayani habang yala ikatin utrai habang syakriya ubale kan sakangla diani balong ki baspor kan sakangla diani balong ki basno balong ki ba i ya ubale ban syakriya ubale ni ngin sakut aga jimong na kita kitin teu jiswang na ki pon kan ba ki periu ki kendai tingi kender no ya ki pompong kabamon ya baru kita kitin jaklia baru kita kitin kalam burom kaba ki periu ki keren kalat no ino hamdogi wat nam raha ka donur wat nam raha ka jimod Joby kanamba kanum don jingdut ya ka commission ka chabapile Ujisu kadau syai kada bonsi haka ministry jami haka commission jami don bon ki bru ki yan kum ki mau jintu bonsi haba kum ki nege jingjia ka dia ni do jingkermen ngin sosi ngin stang ban kran shapang jami kai ka ban sedia ngin sadubor namar niru ngin ya dalam bat kita ki negative energy katakan negative energy kan kijitno ya ka bor jongi ya ka jingkwa jongi bunsin don ki brio ki ba persyang ban kan pop berat hangi ya ki pumbum jonga jimbam nge kai ka bangi dele kinder ya kita ino hamdoki wat num raha ka jimmo Joby aka donu Joby kane ka de ban long ka dakashin jongi kun ki ba shakri ya ubale hakamat ki jingale persyang bimde ban do jingam Nide bandon bagabor ya ka donut ka basngur nide bandon ka mensiam ka basngur nide bandon ka jinglong ban syakri ya ubale wad hakamat ki ba yale persya wad hakamat ki beribamne tongin duai hagane ki yokesh bakui dan ka ba IT ya baro jai ki jinge ka bangi don dan ka ba IT ya baro ki jingduna jongi kenapa utrai unsa Shimdi pura yangi kat bangi pendri ïalade. Wajib sebaik kako kerdo yangi pensle yangi pen kandang yangi bangi long isyakri ki bajanai wad hapadeng babon ke jinge ngilong ki bapai syame ngilong ki basyanya hame bangi dong ki bamane yame kalansange. Yani ro ya utrai Jesus Christ.